Sngewthuh hi shisien san snem da toh ïa ka por pynthymmai ïa ka MDC, u toh u la represent shapoh District Council jingkai. Kawi nga pynpaw ngi sngewkmen ba kane ka constituency stad ka u dep da uwi na ki waheh, uwi na u veteran politician. U Ma Bison u da man na u da experience bha, u da biang, u da ïeit bha ha kane ka kam. Neibhah nga kwah u khana ïa phi ki paidbah. Yn klam da ki ktien nongkyndong, u sngewthuh ha phi mynta kine. Ita ki ktien experience nong kita u kam u sngewthuh phi bakla phi. U Ma Bison toh u la shisien lem bakla da u da man ka u MDC. Ha ka wan ka wan ka bynta, ha ka wan ka wan ka kam leh. Ka da khlem da ka experience toh man chun chun poi chun chun leh. Khamtam ha ka kam saiñ hima sima. Haduh ka kam chnong kam thaw, haduh ka kam balang, haduh ka kam sport, ha ka wan ka wan ka bynta leh, i ktien experience toh kynmaw bha ki. Shu mynta i pynïaid kari da u driver u experience, shu u poi kari. Poi ka shakro. Hynrei ka sorkar ko em i kat ka man kane ka state jong i toh. U Conrad K Sangma u la ïaid ïa kane ka bos la hynñiew tylli ki snem, ym ïoh da u tyngsar. Boi la u ïaid shakro. Point number 1. Te sa ïa wan ïa phi u president jong ka VPP u Ma Ardent. Da leh man u ka u CEM. Tang wa dun dun ïa u ngai hawet ka jingmut toh wa duna ka experience. Em sngewthuh ka jingjia ka duk jia ha u pa u biang. Dang duh mete ni pete ni ma mukul u ti bor kau Chief Minister wa resign noh ïa cha out ïa cha disqualified phi na ka MDC. Ki wi tang u resign u ma Ardent u resign ni kong ka tu la toh u bam experience u biang. Te ka experience toh u tip phi ki nongmihkhmat u synshar kat u paidbah. Hap pyrkhat phi wei dien wei khmat wei tiding wei timun ïa u lait ka jaitbru u ïam u stem min kumi. Pait ïa u dep kane ka tiaw ïa u dep dan waroh sa ki rut ka YouTube. Ka mon u president VPP. Ong ka sang ka CM ko. Duk kat ha Shillong doni hynrei sa ka nongkyndong mem sang mem si. Phi ïa i ki nongkyndong ki mrad mo bia, i toh ki bru mo bia. Ka tu la mut mem ka experience klam kulmar kat chu kyndong. Chibet de si i ki dorbar chnong de case de chok de dap. Hane ka im ïa ki ong ki maya jaitbru. Ka mon u pynkhlam bi ka jaitbru la pynshaniah bi ka ngat ki nongpynlait chnong pynlait thaw ki nongshari ïa ka won pun. Ïa lut waroh ki bru ka man kane. Te pyrkhat mynne ïa u ïa ka won ka thaw ka won u tu ïa bi ïa ka state ïa ka district ïa ngi. Chai won u poi u stem ka wi ka dei bakla u jut ïa u nongmihkhmat u daw ïa sait ïa phi u stem ïa pok district council ka ïa ngi. U Ma Bison ïa u man ha ïa ta rap ïaw. Tang jan hai jingmut da man bru pakaw biang ba. Kata toh kawei na ka daw ba daw san i kam ka NPP kwah ai tiket ha ka bru ba experience. Khnang wa ïa u lait ka bru ïa lam bakla mynstep man kawi ha kawei ka wan ka bynta. Pat ka MLA election toh ka election ko synshar ko ïa dai ka state kawi. Ko peit ïa ka roi ka par, ko peit ïa ka imlang sahlang, ko peit ïa ka mon man ki paidbah ka ïa wi. Ka MDC toh nyngkong ko ïa da ko protect ïa ka khyndaw ïa ka chiat ïa ka culture ka ïa wi. Kawi toh u MP ka thong ko khmat do ko ka party pra toh u pynkylla jait sha nongshynrang shi kynthai. Kata toh ka dustur ko pynlait ka dustur ka ïa wi. Mo ngam tip ba hini rtiang ba waroh da jait ki khon shu pal ngam tip ba da kwah kuli na phi. I shu ajer kam ko jam bucha i hadut ne ka si. Peit man bei phi ki man bei jong ki nongksoh ksu ksoh pliang ki nongksoh ïoh shabi ïoh nuk. Ïa bakla ni ba sa da chah pynbeit ka ler ka wan ler dong ler lei ïa sep ki dei bru phi mynstep man kawi. I tip i toh ka jaitbru ko ju ei. Ki jait kham jait u chopa toh duk jait u dkhar ni. Tawa de nong um leh tong pai dkhar hani kam toh mar chawa ngai ka mong mar son ni. Kata la bichar biya. Em wi so mut ke MLA. Uwei ka MLA u da mih pyrthai bad u pyrshah. U Ma Ardent. Kam u man ne to em ki song mut mut PRAH la kyrïah u H ong ki pran sa man u ma pyrshah ne. Nton ki pra man pra. Hai wan chem ka party wei tiket ïa u MDC ko bypass ïa u MLA nto atro VP don ni. Ka tu la man ko lack of experience nong ka phareng. Nga sngewthuh ni ni ka jaka ba chiu ma ni da mon ni mynta ki driver. Kane ka chnong Lamtoh ruh bakla, boi Lamtoh bakla kerek nga man nam ni da mon. Ka chnong u bun ma ki driver truck kine. Tang bun sien driver truck rap pyrshah ïa ka party ko em kat ka man kane. Hynrei nga wan nam ni hini. Khun ïa phi dei mynsiem u sngewbha, dei mynsiem u sngewrit. Troi ïa ka lang ka sorkar ïa u im ka jaitbynriew, im ka khih ka khan ïa nga ïa phi. Katwan tylli ki snem jong ki tip ki driver. Katwan tylli ki snem ki sorkar, ba ki sorkar jong ki tip ki malik truck. Hai por wa ka sorkar transport minister wan ïam wan ut driver truck. Ma tang ka bai phi ïam dap dei pynku ka bai kari. Ai ri notification ïa u driver jong i. Lon ma sngewthuh ïa te bro. Rap im ka bai kari dong ne. Waroh ki malik simen, waroh ki malik nasi wan ur wan nam ïa ki pynïap ka ni notification. Ong la ban la ïap ki khon nga la u ïap ki company ku dong ïa pra ni ki dan tia ïa. Kat ka man kat te under process. Wa ka man modified. Ïa kine ki bai kot bai sla sngewthuh em sa kane ka jingeh ko jong ki driver. Wa rap heh ka bai renew, wa rap heh ka fine. Ham saw pe renew rap Muslim de ïa kine la daw pynleh ïa u rap suk ïa u step man ka wi. Kane ko ti ka skeng, kane ko chna waroh kane ïa to ki truck driver ma kam tang ïa. Kane waroh ne ka development ka ïong phi. Chabo ma tu na phi ong phi klam beng di ka sorkar ko no ïarap ïa phi. Nga ong dei ni don ni. U Ma Bison, u party pra, u Congress kat ku ïaleh le sumut phi ni. Kwah bi ke, kwah bi ïoh ïa u MDC wan double engine mo, kwah bi u single engine mo. Phi jit te lam tong ïong ïa phi. Kwah bi u double engine mo, kwah u single engine mo. Lada single engine ka sih da kut. Lada double engine ka sih u leh em i ki spare wa ïang thik ïa ma u ri ka mi te waroh. I leh ïa u bi hapoh India. Kata kan ki state election jop ki BJP waroh ka man kane. Na ki daw em kam ki state ïa ka sorkar bei ïa u pyndap pynbiang ko ïa ei khu ïong phi. Em katto kane ku jok klam ba ka NPP to ka BJP long ki. Da bakla bi lok ka dam to. Kam ru to ka kot ka stu ïa tom na. Ni ïa to ham sa to bakla. I kam ka sorkar state with less resources ka roman ka state khian. Em kam u ïa kle ka sorkar bei ïa u wan ka roi ka par, ïa u im, ïa u dop, ïa u biang bik paidbah ïa u i. Lada i chong chuki ïa secretariat lamrah ka roi ka par, phi ong na kong ka nongmihkhmat ko klam kam la to lam to la. Te katba kam te nei bynta ïong phi. Ïoh sai hap ïa toi u sorkar ba ma Delhi ïa u ïa u rai ka roi ka par waroh. Peit ka nuksa ha West Bengal ka Chief Minister ko klam kulmar u Prime Minister i jait ba jait. Nto raw ka development. Peit ki Meghalaya ba mli ba phra lak ba mi. Te ki phaw phaw hajar klur mi rap ka do maya ki u tok u stai u tok u ki. Ha la dang ki nai ko anya mindur ka dem mben ni ka kate. Ïa kam ïa ka development. Khamtam em ki paralok Khristan ko sngewthuh bakla ba kam ïa te waroh. NPP em la ka jong ka ideology. Ka BJP em la ka jong ka ideology. Mi to. Ym pher lai ha ka jong kulti. Nei bynta jong phi paidbah. Ym to u si. Em kam jan u ïoh u rah ka luti ka skeng. Kum bam kum dih, ka electricity, ka roi ka par, ka health sector, ka power sector. Nei te daw. Lada im ïa toi u ka sorkar bei, ka budget i ko khian ka man lei. Bun tylli ki scheme ko ka sorkar India to 90 is to 10 in ratio. Kat kam ka funding patterns. Lada shu buh ka nuksa bun 90% ki scheme lei ki 1 klur. 90 lak ka sorkar India 10 lak hap pynmih ni. Lada im stad ïa to, lam stad ïa maya u sorkar bei, chawal ko dari state jong i. Ham sngewthuh bakla ka meni waroh. Peit ka man ani kani ka surok ko dang chlai, ka man ani ka surok ko dang miet. Da ïoh ba ïoh psiang ba ïaleh wa to u maya ka sorkar ba. Ka nursing home hospital ka daw ai mynstep ngi ha Mukhla hangta, un buh em nursing school hapoh nursing college buh em hapoh Jaintia ka ïong ngi. Em sa kawei ka college ka dang sanction ka sorkar India. Ka daw ba chi Jaintia rop dop rop biang ïong ngi. Em mo wung khynroo wa klam, step ba klam, nong khynroo wa klam. Ong to ma connect neni sa is Jaintia lamba ka Sutnga. Ïa u Suku Blai wan. Kat ka man kata, 250 hawa ale, ïa Sutnga sa i pung da pol ka chini, ïa u Suku Blai wan, srem ïa sang kata.